akan ikemas Bakhuid in duai nak bantai Ricky John Warjri bantu man haki kam ki jam karena kementak yang kesem I Ardenis Karbuki berbak jenis sondong klau buat kikun berarngut makin dalam pada kecing su yasan kecing kerku jung belai maka benta Yohanas Warjri baik nak penkrek nak benta personal interview kenang hidup bantu biok kam kecam Simjur lai sedang mas Bakhuid nomor lai spa lai pundri. Lai spa lai pundri. Syaduan utrang in kiring kat badu. Syaduan utrang in kiring kat badu. Dajitnya baru lenggo try iangu jaduan trying kiring kat badu ha kakatanguk pa badukon badaman sem Bakhuid amen ka jungi jong try jungi Jesus Christ bad ga jungi jong ublay lembat gajing selok jong umen sem Bakhuid kenan rengkat bad pi baro hakmat keduan kedupat kajung ublay ngipen red yalade da gajing snoret kajungi hakmat jungu damar ngiwan hangne ban simbanta ha kane kajing maya ke bakrau ha ke bamau ukunya na kebanta jungi namar bau jengi namar ba ukwa banayengi kajing Sngi kajungu bad kajing kerku kajungu lada mangi ngi kwa ban yo pediang kajing kerku nakti kajung utrai jungi ngi dei banlong kita kibas ngeuret hakmat jungu pada khmat kehanman kipara kajungi der mata kedau ha kene Sngi kebangi pusan Jepang kajing long bakrau jungi hakmat kajung blay hakmat jung ki hanman ki para kajungi da kaba ngilong ki basnguret badak ba ngisakri ki token ngin pet ngin pusan yala kajong kajing bad ladang ngilaklet ngilalandet ya kane kajing khot kajung trai balong ki sakri na kabanta kajing jong ki we ban sakri ya ki we da kajing snguret kajungi ngipan ma hakmat jung trai na kabanta kane kajing telot kajungi a botrai un ma biki pop kisang kajunga kajung pi haba uyo I ya kajing snguret bar kajing kloy kajungi ban kala kebamut ngapla haublei badan bor baro badapi ko hanmen ko para bangalale pop sibun da kajing perkhat da kiktin da kikam da kajing laklet da gijung le palat jonga da gijung le palat jonga da gijung le palat bakrau jonga namar kata ngakerpat ya kamaria Bakhuid kabaya sa akathe sati ya ke angel bat kerukut badapi ko hanmen ko para banduai na kabanta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unis na yengi madalama bagi pop jongi unyalam yengi sha ka jing bam chukut amen Traiken drat ko blaze na yangi Traiken drat ko blaze na yangi Christo mako Christo rap ko nong Benim changi benim yangi Traiken drat ko blaze yangi Traiken drat ko blaze yangi Christo map ko Christo rap ko
nim jangi penem yangi Dongin ya duai hakane kamas ke Bakhuid ngi duai na ke bynta ka jingkot ke jingkhia jong ikong ebrista kharbani ai botrai un ai I ya ke jingkot ke jingkhia da ka bor jong ke jingit ke jing Sngi ke jing u ngi duai ru na ke bynta I habari hun dekhar badan padang ke jingpang sis ai botrai un pen ko je I na ke bynta ki kon ki kti chung kiro kumcho ngi duai na ke bynta ikong island marngar I balari hun I rusina bat ki kon ki kti chung ki badan padang ke jingpang ke jing stam ai botrai un ai ki ke jingkot ke jingkhia ke bapura to ai hangi kisakri jungme ngi karpat ko try ko blei bangin kemen ha ka jingkot jingkhia bayai ne jong kaman sim bat kamet bada ka jingya saj badon burom jong kamaria balakar khu ka bayai sa ka thei soti an panla yangi na ka jing snusi pamanta bat bangin poi sha ka jingkman bom chukut daw try jungi Jesu Christ kon jungme ubi imbat basan sha rengkat bat me ha ka jing along ka way jong omen sim Bakhuid ublei junam la junam amen Kajing puli naga kitab karut kanomi kaladon ukur jong utra jong ka ubriu ubaruspa ubana kaying kur u Elimelek ubakriteng ubos te karut kanong mop kalaong hakanomi sha se ngan leit shalingkha bantam barli nadin uno ubriu uban sha sngo bhayanga bat kalaong haka khi leit ku khon jonga kumta kalami bat kala leit bat kala tam na lingkha hadnadin nadin ginong ot bat kala poi ringkat shakadong badon kalingkha ubos ubalalong nagayingkur u Elimelek hangta ubos ulaong hakarut minta shashkor ku khon chonga wat leit bantam na kiwe pat kilingkha ni wat ino yakane henrei leit ringkat bat kisamla kintei chonga super shang la kikmat na kalingkha bat kiai ot bat bot na din chungki hato ngamshem la hukum ya kisamla shinrang ban ompin satya ya phi bat haba pisleng khilait shaki kiu batude nakata kabaki samla shinrang kilatong te kala pandemia laka khmat karangu hadu khndew bat kala ong hau balai ken nga shamjing sbun katne hagi khmat chongphi ba phidakit khya nakabenta changa habanga long tang kanong wei henrei ubos ulajubab yaka kat kaba philale nakabenta ka kyaw kurim chongphi hadu bayap utanga chongphi lala ithu ihanga bat kumno phila ino yala ukupa bat kakmi bat yala kari bat wan shakibru kiba phimju ithu minno kumta ubos ulashim yakarut bat kalalong katanga jong bat ulaya shong bat ka utrairu ula ai ba kanpun bat kan lakha ukhun te ki para kan thei kilaong hakanomi long bala kurku utrai ubom shemla ino epi hakane Sngi klem kur klem jait bayajan to ka kriteng jong kawan pau ha Israel but usalong hapi unong penthamaya gajing but unong psa ha kijing long temen jong pi namar kapirsa kurim jong pi kaba eat ya pi kaba khampalat hapi banya nyawngut ki khun shinrang kala khaya te kanomi kala shim ya kunlung kala kdup ya halaka shadem bat kala ong ha unong sumar jong bat ki kinthe para marjan kila aya ka kerteng ki ong la khaya khun shinrang ha kanomi bat kila ay kerteng ya obed une ulalong ukpa jong Jesse ukpa jong David kaktin jong utray
ni songo iau le. Sam spa atu pra number praspa sapulai. Praspa sapulai. Long real, by shifting you try, Utabaya Jakilen Tijamu. Men suk men yai man pa, upahai, men yobang na jingpynbna, jongki tijome. Jong mi gan long, gom twin so wine, ding so wine say so, apo ying jong mi, so long brill, by shifting you try, Utawaya Jakilen Tijong. Jong making long, kum shalot long mi pano, maso long mi jong me, suk long ubri, uba shifting you try, utabaya jakilen tijong. Shifting you try, Utabaya Jakilen Tijamu. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. To pendem ya kadano janga sikamon jong me go try. Bahika yang ayah ka anjong me. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai don rengkat bat pi. Engkabat piru. Ka jingpule na ka gospel Bakhuid kat kum o Matthews. Kaburam hame ko try. Hakata kapor u Jisu lakren kumne hakipat ba bad hala kisenran. Ki stad an bat ki Farisi ki shong hakakhet jong Moses. Kumta to kongu batole kat yakaba ki ong yepi ban le. Henry wat prathu yakikam jongki. Naba ki yalap Henry kimle. Ki kenton ki jingkit ki bakhia ki bomla bankit. But ki penkit yaki hakiterpeng jong ki breu kat ba ma ki pat kim penki watla ki sempriakti banten rong lem ki le yaki kam jong ki baro tang ban yoi ki breu namar ki penyar yala ki philakteri but ki penhe ya kirmyang jan jong ki but ki id yaki chaka ki babhatam ha ki jingkhawai but ya ki jaka khmat ha ki sanakok but ki jingkhublei ha ki Taïew but ensha khodiki ki nong hikai ha ki breu Henry ma pi pat wat kwa ben khod ye pi nong hikai na ba pi don tong wei unong hikai but pi baro khod pi long shipara but wat khod pa yanu ha ka prathei
naba don tang uwe ukpa ubadon habneng. Lemni watsha ben kodipi nong yalam naba pidon tang uwe unong yalam ukres. Bakrau tam na pi unlong ushakri jong pi. Jar bapan kraw yalade en penred bat bapan red yalade en pen kraw. Ka gospel jong utrai. Ka jingero yame ko Chris. Ubakraw tam na pi unlong ushakri jong pi. Jar bapan kraw yalade en pen red bat ubapan red yalade en pen kraw. Kini kikintin kibangios ngeu na ka gospel bamanta ka Sngi na kalain ka bakado ka gospel jong Matius kalanong arpulai kalain ka ba kadar. Ubakraw tam na pi unlong ushakri jong pi. Hoj ko hanmen ko para ngis nguthu ya kini kilan lane kikintin kiba ujisu ukran hanga badapi menta ka Sngi. Bat ngis nguthu kimut ayu ukwa ayu yang iban le bat kitewayu na kabanta jungi kikon kijungu na kabanta jungi kibalong ki Kristan habangi pet ngipuson yala ka jong ka jing em ladang ngidon hakano kano kabanta jong ka jing em ladang ngilong uling do ladang ngilong ki sister ladang ngilong kinong tre balang ladang ngilong kinong tre Sain hima perthei ladang ngilong ukpa kaying kasem negakmi haying asem negikum ki kun samla kumbangong ladang ngidon hakano kano kekerdan ne hakano kano kabanta jong ka jing embro jingi baro ngikwa banlong ki bakraw baro ngikwa banyo ya kata ka kerteng ganam katbang ring em ha kane ka perthei Dei mata kadau banyo ya kane ka burom kanam, banyo ya kane ka kerteng, banyo ya kane ka jingburom na kiwe, ki parabreu ki ba ngi im rangkat hakane ka perthai ke jungi, hakane ka jing im jungi ka bamenta, ngi le kala kadiai, banyo ya kane ka ba ngi kwa ngi trang. Ngi le daka lakajong ka buj ka bor ka jungi. Ngi pendan kam ya ka jing nang ka jing start ka jing sempang ka jungi. Ngi pendan kam kat ka bang ngidon. Kumbaang tinong we. Ngi le ya kata ya kane da kata ka best ability ka bang ngidon ka baw blayul ayangi. Ngi le kala ka diay banyo ya kane. Namar ngitip kalong ka ba don kam ha ka jing im ka junga ka jung pi. Hanray bonsin haba ngi le banyo ya kane ka buram banyo ya kane ka jingkraw, banyo ya kane ka nam ka kerteng, ngi penon kam bakla ya ka jingdon ka jing em ka jungi. Ngi penon kam bakla ya ka jing nang ka jing start ka jungi. Ngi penon kam bakla ya ka kerdan ka bangidan. Ujisu kwa yangi banginyo ya kane ka burom ka nam. Ujisu kwa yangi banginyo ya kane ka kerteng. Kwa yangi banginyo ya ka kata ka bangi trang kum briu baki wekin burom yangi baki wekin yangi bangilong kita ki briu jong kana ka partai baro ken kentiu nam yangi kwa yangi bangin pedan kam bakla kum bale ki na ki farisi ngiyos nge Jisu wang menta ha ka gospel ba menta ka Sngi ha ka gospel jung Matius kalanong ka ba arpulai ka balai Jisu wang ba ki farisi ki yalap ya ketin ka jungblay ki penkit jingkit bakhya ya ki brew ki yaj bat ki wat ya ke chaka ka bakhmat hayo lani ha ki jingkhawai lani ha ki sinakop ki le ya kane tang banyo buram yala de pat ki khlam le ai ujisu uyo i ya kane ke jingle jong ki farisi Der mata kada ukwa yangi bangin nom long kum kene ki stand an bat ki farasi. Namar ki pendan kam bakla ya ka jingdon ka jing em ka jungki. Ki pendan kam bakla ya kata ka kerdan ka jungki. Ki pendan kam bakla ya kata ka ba ublehi walapan kam ti ki banlong ki sakri. Utrai ukwa yangi lada pikwa banlong ubakraw.
lada pikwa bakiwe kin pnyang yapi haka imlang kasalang lada kiwe lada pikwa bakiwe kin pnyang ya ke e ba pialap ya ke e ba pikran ya ke e ba pisnang pikrau ya ke e ba pipen i yaki pidei ban pendem yalade hakmat jongki pidei ban syakri yaki kane ka bau jisu ukwa yang abade pi kohan men ko para dei ba ngis ngeu krau namar bangalong bastat dei ban penenkam ya kata kekerdan ke jenga namar ngadon kekerdan ke bahe lane ke bakrau na pedeng jong pi baro ki kun ke jong blei pidei ban ngap yanga pidei ban le ke bau manga pidei ban but ya ka jing em ke jenga Henry ngidei bandem hakmat jongki dah ka jing dah ka jing ngeuret bad ngidei ban irab yaki dah ki kam ke babha ke bangile dah ka kam le isne junga ka jungpi dah ka bangis ngutu ya ka jing tlot ka jungki ya ka jing duna ka jungki ya ka jing bomla ka jungki habangi penpo yala de hakmat jungki habangi penrit yala de hakmat jungki habamangi ngi syakri yaki hajaka bamaki kinwan ban syakri yangi klampep kiwe kin sapadiang yangi bat kin kiu buram yang abadepi hakmat jungki hakane ka pertai bat hakajing imbalawe jungi klampep ublei unsale yakata bat ngios ngeru ka bau jisu ong ubapan krau yaladi hakmat jong ublei bat hakmat jong kibreu en pen radio lada mangama pingi pen krau ilade lada ngis ngeu don lada ngis ngeu bangidon kata ka jing sarong ha ka jing em lada ngilong kita ki breu ki bas ngeu meng ha ka jing em klempep utrai un sayu roj yangi utrai unang sependu ya ka e ka ba ngidei ban yo ha ka jing em ka jungi wala da ngade ban yo ya ka burom kanam lada manganga don ka jing sarong lada manga ma pingi don kana ka jing ngeu meng ha ka jing em klempep utrai un sapen yarkat yangi unsa penpo yang abadepi hang ne hapertei bat kumjuru hakmat jongblei bat lada mangamapi ngi penret yalade hakmat jongkiwe bat hakmat jongblei klempep uyu i ka jing sneuret ka jungi yo i ka jing khot jong ka danot ka jungi uyu i ka ta ka jing luloi ka mansem ka jungi ngale ya kane namar banga i joblei namar banga i je ke hemen ki para ka junga ngale ya kene ki eke baro namar ngalong bas sneuret bad badap da kajing ubakloi ban snguthu bad ban syakro yekwei klempep ngimdon kam ban lei Henry ublei unsa ai pi kalat unsa kentiu ya kata kaburam kanam kejungpi hakane ka prathei hakajing im jungpi bamanta bad hakajing im balawei jungpi den mata kadau ko hanmen ko para manta gasni ngin pet ngin puson yalade hatong ngidon kane kajing snoret hatongi kloin balong kita kisyak ba kisyakri hakajing jungi ban syakri yakihan man ki para kejungi ni yole sengilong persya ya kata kajing syakri jungi yakiwe da ka bangi sarong da ka bangi ngomeng da ka bangi penan kam bakla ya ka ka bau blei ulapan kamti yangi balong kita kinong hikai balong kita ki apostol balong kita ki senran balong kita kinong yalap ya ketin ke jungu nginom pendan kam bakla ya kine ki kerdan ki bau beleul aingi Henry ngin pendan kam hok ki da gejing snoret bad gejing syakri jungi ya ublei pad ya ki henman ki para ki jungi en yoro ya Jesus Christ Shalom lai shalom amen ngin yang ngin plai la ka jong ka jinget nga nget ha blai pa badan bor baro unong trao ko neng bat ka kandau padau Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi ya balapon naman sem bakhuid ya balakana kamaria te sati bala shala bein hapo piantius pilatus la sanar pnai u la yab bala tebi u la yar shik bayab ha kasngi ka balai la mi pat ne ke bayab wala kiu shabneng usong shakaman ublay pa badan borbaro nang ta wan pat ban bishar ki bim ki bayap ngangay haw man sim bakhoj hakabalang catholic bakhoj ha gajing salok ki rekhoj
ha ka jing map yakipop ha ka jing mi pat ka do but ha ka jing em bom chukut amen Lai spa nia punriu. She met but she men say, O Jesus Christ try, ira amego pa, rajin ayu bukawan, ilang Chris, they banta yada gorjing tenju, ban long kubabha. She met but she men say, O Jesus Christ try, ira meko pa, rajina yukukawan. So I ngilong Chris, hap kem na pyada gajing shitong, ban long kawan baban. She met but she men say, O Jesus Christ try, ira meko pa, rajina yukukawan. Toduai ko para bagajing kenya jung aba jung pi kan long ma padiang hunak madu blei ukpa badan bor baro. To try putting jing kenya nekti jong pi, Nak banta benta jing rok bat brom bat kerteng jong u, jing banta yangi pada kalang bakhuid jong u baro kawai. To padiang ko try ngi kerpat ya gajing duai jong ki pa jong me. Lem bat gajing trua kenya jong ki, bada gajing asai lem jong kamaria bala kerku, kakmi jong ukon jong me. En omdan gajing angnut ya kaba en shashkor, but omdan gajing kerpat ya kaba pen le no e. Dau Chris utrai jongi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Rengka bat firu. To kentiu ya laki donut. Bikin tiu ya ki sau. To nginang utrai blei jongi. Basong hok bat kate. Da shisha kalong ka basong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jingpynbna yangi banyaro yaki kamba jong me. Ha ka jingkentiu nam ya baro kirukoj bat kamtam kat ba ngidang ken mau ya kamaria ka tesoti bala kirku. Ban penbana ya ka jing krau jong ka jing isnei jong me ha ka jing rwa ya ro jong ka. Namar da shisha mela le ki kamba krau na bakut shabakut ka pratei bat mela pen priang ya ka jing isnei bakar hai jong me na kapateng sha kapateng. Ha ba mela kmi ya ka shakri jong me ha ka jing long red jong ka mela ai hangi lengba jong ka yau nong seng jong u ka jingpynbna yau ben reu u kun jong me u trai jong ni u Jesus Christ lengba jong u ka kanhon jong ki angel ka mane ya ka buram jong me bat ka kmen hakmat jong me shi jinom ngi karpa de me to ai ba ki sur jong ni kin ya so bat ka jong ki ha ka we ka sur jong ka jingrwa ya ro kat ba ngi penbna. Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play ipan. Nempat bertek idap. Dagaburam jome. Rayo sana syastro. Rayo sana kremkut. Rayo sana yublei junam. Ya royu tabawan. Aga kerten mutrai. Nekbat bertek idap. Dagaburam jome. Rayo sana syastro.
da shisha melong Bakhuid kotrai katame jong gajing Khuid baro damar kata ngi kerpat yame to pen Khuid pen kentang ya kine gajing terwa jungi da ke bapa yaman sim jung me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladi no yu badala kamon snubha ula priang ya gajing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badalai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi ha kajukar kam endala yabam ulashim yakukuri bat dakabaingu biang yeme ulai hala gesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai bat bom chukut ya kabaen penme na kabanta jongpi bat na kabanta gibabun na kabanta kajingmap yakipop to le yakane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jinge Kata sin bagi bam yu ne ukbu bagi de ya kane kakuri jingpynbna ka jing yam jong me ko try ta da du namar kata ngi bapen menta ya kajing yapat kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yokpu jong kajing em bat ya kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyew yangi kibabit ban yang khma jong me bat ban sakri yame da kbas ngret ngi karpat yame bangi kibayo banta kamet bat kasna mukres ngilong kiba lapanitali kaway daw men sim Bakhuid token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang hasatla kaprathei bato penjana ya ka ha gajing et rengkat bad ulio ukpa Bakhuid jungi ulbert ubishop jungi bad baro kilingdo token mau lemru ya kihenmen ki para shenrang bad kentei ki baliot ya da kabakermen ya gajing me pat bad ya baro ki balaklat no agajing isne jong me to padiang yaki sha gajing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi karpat ye me barengkat bad kamaria the sati Bakhuid kakmi jong ublai ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bad baro krukhuid ki balapen sngo bha ye me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gajing embom jukut bad bangini ro bad pandan burom ye me daw kun jong me u Jesu Christ dau lembadu badhau kanlong hame ublei ukpa badan bor ha gajing yalong kawe jong men sim Bakhuid baro ka borom bad gajing yaro junam la junam amen kumlah hukum yang ngi daw nong pen em bad kumlah hikai ngedaktin blei ngi nod banong ukpa jungi uba habneng kalong ka Bakhuid karteng jong me kanwan kahima jume kalong kamon jume ha kendau kumba beneng to ayingi menca ke jumbam jungi kebahala kesni patoma bingi kerengkang jungi kumbang rugi mab ke belasni wingi padwat yalam bingi sha ke jing pansoi henre de penlaj yangi na ke basneu to penlaj yangi ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing sbun jungme to ai jing suk jing sanya kisni jungi knang ba da ka jing rap ka jing isne jume ngin laj barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing janjar baro
cắt bà nghi đằng áp khmê lên trì ya cái jing kerman Bakhuid bát cái jing wan pat trong nong panem trong nghi u Jesus Christ Namar ke chome kalom kaiba ke chome ke bor ke kaburon chinom la chinom Kodra Jesus Christ may belong haki apostol trong me ka jing suk ngai api ka jing suk chunga ngai api wat pe yaki pop jungi henry ya ka jing e jong ka balang jong me bad ha ka jing sbun jong me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing atale ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubim basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rank kat bat pi Langka bat pi to ngin ya trua ya ka dak ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bat pi jing suk bat pi Kukun lang bro du blay Bekit ki property Tu siêu sene yangi Kukun lang bro du blay Bekit ki property Tu siêu sene yangi Kukun lang bro du blay Bekit ki property Tu ai chính suk yangi Hakmi ukun long brod jong blay hakmi ubakid no yaki pop jong kapartay suk yangi bala shakhat shakan ga jinkawai jong ukun lang brod ko kan rat gam shong hok na mandrong apo kayin ga chunga henry shong tang naktin kaman sem junga kan sakya hi kamat bat kasnam Chris kan ri bat kinyalamini shaka jing bom chukut amen kamat kasnam Chris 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 kamat kasnam Chris
da ka jing sngu mat ka jing ro yo try da ka papen red yala de khma jung bad ka jing kloy jing bad shakri ya bad ya ke hanman ki para ke jungi ni IT la de khma jung try bo try nang simti yangi unang pan khlan yangi nong ai bor yangi ban le ya ka mon ka jung ha ka jing em ban bud ya ka jing em ka ba mu la em ba de ka jing hikai ki ba mu khot yangi ban le ha ka nei ka sngi ban dan ka ta ka jing sngi red ban kloy ban long ki shakri ha ka jing em jungi ba man la ka sngi rangkat da ka nei ka jing sngi red ba ka jing kloy ban shakri ni pan pau ka jing sngu ka jungi hakmat jung trai da ka bang yuduai ya ka nei ka jing duai jong slam jubilee kok pa bahabneng to ai ba ka jing e ka ba mala ai hangi au kun jung me Jesus Christ ko han men jungi bat ka thlei ding jong ka jing exbon kan klang hag dano jungi daw man sem Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ka jing kerman bala kerku na ka banta ka jingwan ka hima jung me to ai ba ka jing e jung me kan pan kaladur yangi sa ginong lur lang ka bom ju shong tai ban vedi ka sambai jung ka gospel to ai ba kito ka sambai kan pan kaladur na sapo ya ka jaj ban riu vedi ka prathai mariang baro ka wei haga jing kmelanti batikana ya ka beneng batamai bat ka prathai batamai haba anda da ki bo jung baman la weng no ka brom jung me kan tan shan junom ai ba ka jing e jung ka jubilee kan kersu biang hangi ki program jung ka jing kerman ya ka jing angut ya ki tia jung kan show happening ai ba ka ta ka ju ka jing e kan pan sapriang ya ka jing kerman ba ka jing suk jung no spa jung ni hasatla ka prathai Shame ko blay jungi wala kerku junam kalong ko beram ke jungi ro junam amen ko pa jungi bahabneng kalong ko Bakhuid kerteng jungme kanwan ka hima jungme kalong kamon jume ha kandau kumba beneng twai ni manta ke jumban jungi ke bahala ke sngi watu ma bengi ke ringkan jungi kumang ro ma ke blasne ni adwat yalam ni sha ka jing pensai Handrai de pelai jangi na ke basneu amen kublai kamaria kabadab da ke chingai ei putrai dan mat pa bala kerku ya pa na pedeng kentei bala kerku yu sok po chong pa jisu kamaria Bakhuid yok ni chong lei tu duai na ke banta chingai kenong pop menta bada kapor ke chingyap ke chingi amen ka buram hau pa bada kun bada mensem Bakhuid kumba kalong ba meningkong kumju mentabat barabo junom la junom amen tongin yaduai ha kaba ngiyabam yasip ya kane ka sakramen na beneng kotrai ngi karpat ya ka jing isnei jungme bamangi ki bakmen ha kaba buram ya kamaria thesati bala kerku nginla dag ba pertu bot yaka banlong de shakri ba bidor jong ga jingmaya jong ga jing suspa jungi daw kres utrai jungi utrai don rain card bat pi blay badan bor baro un kurku ya pi pa badakun badaman sem Bakhuid amen toli suk it bat shakri utrai da ga jing em ba bha jong pi isomu ya blay ba arspa nrepunyau Kumari te soti palo balaji du reina john bandu biapa yu kun shaperte kure mari badam tingai Sim Bakhuid, amen.
En je roi trai Jesu Christ.